Wan rak shwa ya ka ILP. Peit shwa ya ka jing rung kerthep ki nongwei ne kita ki bar jela ngin sia kren halor ka lintirel kata ka di ka wei ka jing dawa jong ka KSU. Kini ki pressure group kita kisang balang ngamtip syong khot sang balang ki balang adu kan ngamtip. Ti tangbar kren maki kata kamot longkombat di bari persen maki kanya pak ba amdai manu kita ki mengijiat meng. Balai ba ka sorkar badai ka singap tai kita seng balang te. Ka surjungi pak ba syai. Kidon ni em kita ki kendon kita ki an ki bala banyada ya ki pat ke jela. Balai ngi im sa ha ka jing tieng te, ngi tieng ka ni ngi tieng ka tai. Mano bop wan ra kita ka jing small tieng, ba ka jing small ship tieng. Kai kita kata kebadan hang ni ba kita ki beri kun wan lutang hang ni ba haj ngamla ban sutu. Balai ka don kata ka jing ya phya ka jing ya pher jing hapdeng ki beriu hapo ka jelahi. Klem daya don lang di ka jing sutu bat kini ki beriu la jong hang ni. Ubana bar ula ban shinti ke bara. Lada pi persya ka no ka policy jong ka sorkar pide bandon ka alternative policy te. Peit ya ka JINGIATAI halor ka lintirel ha ka program Straight Talk ha ka arpway tarik LBER ha ka por BAJE JANMIT tang hadidi Meghalaya bat ka YouTube channel ka JONG ka.